To ha kane ka por nga dap da ka jingsngewnguh ïa U Blei ba sa shisien pat nga lah ïa kaban wan biang sha ki ïing ki sem jong phi, ïa kaban ai ïa ka ktien ka jong U Blei kaba donkam ha kane ka sngi. Ainguh ïa U Blei ba phi ïai peit na ka por sha ka por ïa kane ka channel jong ka Grace Worship Center. Bad nga da ngeit skhem ba mynta ka sngi ruh U Blei u ai kane ka ktien ha nga bad nga ngeit ngan kren ïa ka, khnang ba kan long ka jingkyrkhu ïa phi baroh kiba ïohsngew. Katkum na kane ka ktien ka jong U Blei, khnang ba phin dup sngewthuh, ngan pule na ka shithi kaba nyngkong ka jong u Petros, na ka lynnong kaba khatduh eh, ba kata ka dei na ka lynnong kaba 5, ngan pule na ka dkhot kaba 8. U Petros u ong kumne: To phin leh adkar, to phin ïa sharai, naba uta u nongïaleh jong phi uba u Soitan kum u sing uba kyrhuh, u ïaid kylleng, u da wad khnang ïa uno uno ruh ba un ïoh nguid tylli. Ïa uta to phin ïaleh pyrshah, kiba skhem ha la ka jingngeit, da kaba tip ba dang pyndep ïa kita kijuh ïa ki jingshah shitom ha kita ki para bangeit jong phi kiba ha ka pyrthei. Phi, katkum ka jingthoh ka jong u Petros, u pyni shai kdar ba ngi dei ban long adkar, ba ngi dei ban sharai, namar u Soitan kum u sing uba kyrhuh u dang ïaid kylleng haduh mynta ka sngi, ïa kaban ïoh nguid tylli ïano re ïano kiba u ïoh ban nguid tylli. Na kata ka daw nga kwah ngan pyni ïa phi ha kane ka por ba ka jingkren ka jong nga mynta ka sngi kan dei kaba ngan ai ïa phi ka jingshai na ka ktien ka jong U Blei, kaba phi lah ban jop ïa kano kano ka buit lane ka jingïaleh pyrshah ka jong u Soitan ïa ka jingim jong phi. Ngi tip ba u nongïaleh jong ngi u dei u Soitan. Ngi tip ba u Soitan, katkum ba u Jisu u ong ka gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 10, u Jisu u ong u nongtuh um wan tang ban tuh, hynrei ban pynjot, ban pynïap. Bad dei na kata ka daw ngi tip ba u Soitan u dei u kpa jong ka lamler. U Soitan u dei u nongïaleh ïa ki bangeit ha kane ka pyrthei. Nga kwah ngan pyni ïa phi ba katkum na kane ka ktien ka jong U Blei, lada phin pule na ka shithi ka jong u Apostol Paul sha ki nong Ephesus, phin lap na ka lynnong kaba 2, haba u kren shaphang u Soitan u ong kumne. U ong, ha kiba phi la ju ïaid mynno mynno ruh, katba kum ka rukom jong kane ka pyrthei, katba kum u syiem jong ka suiñ, katba kum u syiem ka jingsynshar ka suiñ, ka jong kata ka mynsiem keiñ kaba trei mynta ha ki khun jong ka jingbymkohnguh. Phi ïohi ba katkum ka jingthoh jong u Apostol Paul, u ai kyrteng lane u ai ïa kane ka jinglong ka jong u Soitan. U ai kumne, u ong, u syiem jong ka jingsynshar jong ka suiñ, kaba trei mynta ha ki khun jong ka jingbymkohnguh. Kaba mut ba katkum na kane ka Baibl, ngam kren nangne ban pynheh ïa u Soitan lane ban ong ba u don bor. Hynrei katkum ka ktien ka jong U Blei, ngi ïohi ba u Soitan u dang dei uba dang bat katto katne ïa ka jingsynshar. U dang don bor ha kane ka pyrthei, ha ki jaka bneng, ong ka Baibl, ban synshar, namar la khot ïa u u syiem jong ka suiñ. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, ngim lah ban shu kren heh khlem da sngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei. Namar u Soitan u dang don khyndiat khynsoit ka bor ïa kaban shukor, ïa kaban jop ïa ki briew, ïa kaban pynthame ïa ki babun, ïa kaban pynkyllon ïa ka jingngeit, ïa kaban pynpoi ïa ki sha ka jaka jong ka jingjot. Na kata ka daw nga kwah ngan kren mynta ka sngi. Nga ai kyrteng ïa kane ka jingkren jong nga, ki nongrim ban jop ïa u Soitan. Ngan pyni ïa phi kine ki nongrim, ki dei kiba kordor haduh katta katta na ka ktien ka jong U Blei. Nga kwah phin pynleit jingmut shashkor bha. Ba namar ngi tip ba u Soitan u ïaleh ïano ïano ruh. U ïaleh ïa u pastor, u ïaleh ïa u phadar, u ïaleh ïa u nongïalap, u ïaleh ïa ki bangeit, u ïaleh ïa ki baduwai, u ïaleh ïa ki bam duwai. U rung ha ka ïing jong kano kano ka jait niam, kano kano ka jait balang. U rung ha kano kano ka jinglong, hangno hangno u Soitan u ïaleh. Bad nga kwah ba ngan pyni ïa phi ïa ki artylli ki nongrim na ka ktien ka jong U Blei, ba phin lah ban jop ïa une u nongïaleh pyrshah ïa ka jingim jong ngi, uta u dei u Soitan. Ngan pyni mynta ka sngi na ka ktien ka jong U Blei ïa ki nongrim, ki artylli ki nongrim ki ban ai bor ïa ngi ba ngi lah ban ïeng skhem, ba ngi lah ban ïaleh pyrshah kumba ong Petros, ba ngi lah ban pynkyllon ïa ki bor jong ka jingdum na ka jingim jong ngi shimet, na ka ïing ka sem, na ka jingshakri, na ka ri bad na ka jaitbynriew. Tang ngin tip ïa kane kawei ba U Jisu u la dep jop ïa kiei kiei baroh. U la sloit ïa ki iktiar ka jong u Soitan. Bad nga kwah mynta ka sngi ba ngan pyni ïa ki artylli ki nongrim na ka ktien ka jong U Blei, kumno ba ngi lah ban jop ïa ki buit ki jong u Soitan. Kaba nyngkong eh, ka point kaba nga kwah ngan pyni mynta ka sngi lane ka nongrim. Ka nongrim kaba nyngkong ba ngi lah ban jop ïa u Soitan. Da sngap bha ïa kane namar ngan kren kham jrong halor jong kane ka mat kaba nyngkong. Kata ka dei nga buh kumne, ban jop ïa u Soitan, phi hap ban sngewthuh ïa kane ka nongrim. Bad kata ka dei nga buh kumne, ka jingleh ka jong U Jisu Khrist. Kaei kaba U Jisu u la leh, kaei kaba U Jisu u la pyndep haba u wan sha kane ka pyrthei, nga kwah ba phin sngewthuh kaei u leh. Bad ngin ïa peit na ka ktien ka jong U Blei lyngba kane ka jingleh ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, ba ngin lah ban jop ïa u Soitan ha kine ki sngi uba ïaleh ïa ngi. Ngan pyni ïa phi na ka shithi ka jong u Apostol Paul sha ki nong Kolosai. Sngap, ngan pule ïa phi na ka lynnong kaba 2. Katkum na kane ka ktien ka jong U Blei nga kwah phin ïoh ïa kane ka jinghikai. U ong kumne, ngan pule na ka dkhot kaba 13 ter ter. U ong kumne u Apostol Paul: Bad ïa phi keiñ kiba la ïap noh ha ki jingryngkang bad ha ka jingbymhotsher ka doh jong phi, ïa phi nga ong u la pynlong im lem bad u, haba u la map noh ïa ngi ki ryngkang jong ngi baroh. Haba u la lah pyndam noh ïa ka kot jingkular kaba thoh ha ki niam ki rukom, kaba long pyrshah ïa ngi, kaba long pyrshah ïa ngi, bad u la weng noh ruh ïa ka, u da sahnar ïa ka ha ka diengphna. Bad haba u la lah law noh na lade ïa ki jingsynshar bad ïa ki bor, u la thad rong ïa ki ha kaba paw, u da risa halor jong ki ha ka. Phi, lada phi pule ka gospel, haba ki apostol ki record ïa ka jingïap jong U Jisu, ki ïohi da la ki khmat kumno ba U Jisu u shah. Hynrei u Apostol Paul, uba wan hadien jong kine ki apostol, ki jong ki synran ki jong U Jisu Khrist, hadien ba la thung ïa u kum u apostol uba khraw, u don ka jingpynpaw bad u thoh ïa kane ka shithi. U ïohi ha ka pyrthei kaba kynja mynsiem kumno U Jisu u leh mynba u shah ha ka diengphna. Sngap, ngan repeat biang da kaba nga pule, u ong kumne. U ong, haba u la lah pyndam noh ïa ka kot jingkular kaba la thoh ha ki niam ki rukom, kaba ïaleh pyrshah ïa ngi, kaba long pyrshah ruh ïa ngi. Lada ngan kren beit ïa kane ka por, haba U Jisu u wan sha kane ka pyrthei, u shah ha ka diengphna, hapoh jong kito ki lai sngi u don ka jingïaleh bad ki bor jingdum. Kaba nyngkong eh kaba u leh ka dei, u shim noh ïa kata ki kot jingkular. Kane ka kot jingkular ka dei katai ka jingleh jong ka hukum kaba long pyrshah ïa ngi, bad u Soitan u ïaleh da kata ïa ka ban pynrem ïa ngi ba lada ngim lah ban pyndep lut ïa kaei kaba la thoh ha ka ktien ka por ka jong u Moses, ngin poi ha ka jaka kaba eh. Dei na kata ka daw haduh mynta ka sngi don ki briew ba pyrshang ban pynïeng biang ïa ka ban leh ïa kiei kiei kiba ngi ngim lah ban leh. Bad U Jisu u la wan ban ïap ban long ka jingtim halor jong ka diengphna. U la bah ïa ka jingtim jong ka hukum khnang ba ma ngi ngin ïoh lait na ka jingtim jong ka. Bad U Jisu, ong u Apostol Paul hangne, u la law noh ïa kita ki kot jingkular, sngap ha, u la pyndam noh ïa ki kot jingkular ba la thoh ha ki niam ki rukom, kaba long pyrshah ïa ngi, ka Baibl ka ong, kaba ïaleh pyrshah ïa ngi, kaba long pyrshah ruh ïa ngi. Kaba kat sha kaba ngi phai, ngim lah. Lada pynïeng ïa ka hukum kat sha kaba ngi phai, ngin poi ïa ka jaka kaba ngin shah pynrem. Bad U Jisu u khlem ailad ïa u Soitan ba un pynïeng biang ïa ka jingleh ka hukum. Namar da ka jingleh ka hukum, ong u Paul, yn ym pynksan ïa kawei ruh ka doh. Na kata ka daw U Jisu u wan ïap halor ka diengphna. Ngi kynmaw mynta ïa ka jingïap ka jong U Trai. La rakhe baroh shi tyllup ka pyrthei ïa ka jingïap jong U Jisu bad ïa ka jingmihpat jong u. Nga kwah phin sngewthuh kaei ka jingleh kaba khraw kaba U Jisu u leh mynba u ïap ha ka diengphna. Kaba nyngkong eh katkum kane ka shithi sha ki Kolosai, u law noh lane u pyndam noh ïa kata ka kot jingkular kaba thoh pyrshah ïa ngi ha ki niam ki rukom, kaba long pyrshah ruh ïa ngi. Nga kwah phin ïohi ïa kata ba U Jisu ynda u shah ha ka diengphna, ïa ka jingkah jong ka templ la kad arliang. Khnang ba ma nga bad ma ngi ngin ym ïeng shuh da ka jinglah jong ngi, hynrei ngi ïoh ban rung beit sha U Blei da ka snam ka jong u. Bad dei na kata ka daw nga kwah ngan pyni ïa phi ba kaba nyngkong eh, lada phi tip ïa kane ka nongrim, phin ïohi ba u Soitan un ym don bor haba phi sngewthuh ïa ka nongrim jong ka jingleh ka jong U Jisu Khrist. Lyngkot katba lah, namar ngan ym ïoh por ïa kaba ngan kren sah ïa kane. Hynrei ngan ym kyrkieh, ngan pyni ïa phi na ka ktien ka jong U Blei ba U Jisu ym dei tang ba u shim noh lane u pyndam noh ïa ki kot jingkular ba la thoh ha ki niam ki rukom kaba ïaleh pyrshah ïa ngi. U leh kumno? U da weng noh ruh ïa ka, ong ka Baibl. U da sahnar ïa ka ha ka diengphna. Kaba mut aïu? Kaba mut da ka jingïap jong U Jisu u pyndam noh ïa ki jingleh jong u briew baroh. Bad u shim ïa katu ka jingleh baroh kaba long pyrshah ïa ngi. U da sahnar ïa ka ha ka diengphna, ka mut ha ka diengphna ka jong u, u pyndep lut bad u pyndam lut baroh ka jingpynrem ïa nga bad ïa phi. Bad haba u shah ha ka diengphna, u siew ka dor kaba rem. Pop ka dei kaba don jingpynshitom. Don ka punishment ïa ka pop. Baroh kaba u briew u leh ha ka jingim ha kane ka pyrthei dei ban punish. Ka don penalty, ka don jingpynshitom. Bad phi dei phin tip ïa kane kawei, ba U Blei u dei uba khuid. Ïa kano kano ka pop kaba u briew u leh, donkam beit ban pynshitom ïa kata ka pop. Bad ai nguh ïa U Blei ba U Jisu haba u kiew ha ka diengphna, phi tip, ngan ïathuh ïa phi, ka jingpynshitom baroh ka long halor jong u. Katkum ka kitab Isaïah ka lynnong kaba 53 ka ong, ïa ka jingbymhok jong ngi baroh la pret halor jong u. La ïuh ïa u ha ki kjat. La pynjot ïa u. Namar u bah ïa kata ka jingbitar baroh ka jong U Blei. Bad ka jingbitar jong U Blei baroh ka long halor jong u. Ka punishment baroh na ka bynta ka pop kaba ngi ki briew ngi dei ban shah, ka leit lut ha U Jisu Khrist. Bad haduh katta U Trai u leh halor ka diengphna. Ym dei tang katta, katkum ka jingthoh ka jong u Paul nangne na ki Kolosai kaba nga la pule ïa phi, ka lynnong kaba 2, ngan pule lut, u ong kumne: U la weng noh ïa ka, u da sahnar ha ka diengphna. Haba u la lah law noh na lade ïa ki jingsynshar bad ïa ki bor. Haba u la law noh ïa ki jingsynshar bad ki bor, kaba mut ba U Jisu u weng lut ïa kita ki jingleh baroh, ki authority, kita ki iktiar kiba u Soitan u don pynpra lut ïa kita baroh. Bad ka Baibl ka ong, u da thad rong ïa ki ha kaba paw. U da pynjot lut ïa kita ki bor, ïa kita ki iktiar baroh ki jong u Soitan, bad u da thad rong ïa ki ha kaba paw. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ong ïa kine ki ktien: Ynda haba u mihpat na ka jingtep, u da mihpat da ka jingrisa bad da ka jingjop. Bad u ong ha u Ïoannis ha ka kitab Jingpynpaw: Ha khmih, nga long uba ïap bad nga im sha kiba bymjukut. Bad nga don ha ka kti ka jong nga ïa ki shabi jong ka jingïap jong ka dujok. Bad dei na kata ka daw mynta ka sngi nga kwah ngan pyni ïa phi na ka ktien ka jong U Blei ba lada phi kwah ban jop ïa ki buit jong u Soitan, phi dei phin tip ïa ka jingleh ka jong U Jisu Khrist. Kaei ba U Trai u leh halor ka diengphna ym dei uto ba ngi shu ïohi, ba shu ïarah diengphna, ba shu ïa rakhe ka sngi, ba shu, kam dei kumta. Phi hap ban ïohi haduh katno U Trai u shah bad kaei kaba u la leh na ka bynta jong nga bad jong phi. Ba ma nga bad ma phi mynta ka sngi ngin laitluid ïa kaba ngin jop ïa ki bor jingdum, namar U Jisu u la dep jop halor jong ka diengphna. Te ka daw nga ïeng nangne ban pyni ïa phi ïa ka jingleh ka jong U Jisu. Sngap, ngan pyni ïa phi na ka ktien ka jong U Blei. Ïa kane nga kwah ngan hikai bha mynta ka sngi. Haba U Jisu u shah halor ka diengphna, ngan pule ïa phi na ka Baibl ha kane ka por. Kata ka dei na ka kitab Jingpynpaw. Halor jong kane ka kitab Jingpynpaw phin sa ïohi ba ka jingleh ka jong U Jisu ka khraw palat. Bad to ngin ïa pule na ka Baibl, ka ong ïa kine ki ktien. Ngan pule na ka kitab Jingpynpaw, na ka lynnong kaba 12, ngin ïa pule na ka dkhot kaba 7 ter ter, bad ngin ïa peit aïu U Jisu u leh, bad kumno kane ka jingjia ka don ha ka Baibl. To ngin ïa pule. Bad ka thma ka la long ha bneng, u Michael bad ki angel jong u ki la ïaleh thma ïa uta u ïakjakor, ïa uta u ïakjakor ruh bad ki angel jong u ki la ïaleh thma. Hynrei kim shym la jop lymne ka jaka jong ki kim shym la shem shuh ha bneng. Te la shop noh arsut ïa uta u ïakjakor bakhraw. Sngap ba. La shop noh arsut ïa uta u ïakjakor bakhraw, uta u bseiñ uba tymmen, ïa uba la khot u ksuid bad u Soitan, uba shukor ïa ka pyrthei baroh kawei. La shop noh arsut ïa u sha ka khyndew, bad ïa kita ki angel jong u la shop noh arsut lem bad u. Bad nga la ïohsngew, ong u Ïoannis, ïa ka ktien kaba jam ha bneng. Kwah phin da sngap ha ïa kata. Ong u Ïoannis, nga ïohsngew ïa ka sur kaba jam ha bneng, kaba ong ïa kine ki ktien: Mynta la wan jia kata ka jingpynim bad kata ka bor, bad kata ka hima U Blei jong ngi, bad kata ka bor synshar uta u Khrist jong u. Naba la shop noh arsut ïa uta u nongmudui ïa ki para bangeit jong ngi, uba shait mudui ïa ki ha khmat U Blei jong ngi mynsngi bad mynmiet. Kwah phin tip ïa kata. U Soitan u dei u nongmudui. U shait mudui ïa ki para bangeit man la ki sngi, baroh shi sngi, mynsngi bad mynmiet. U mudui shano? U mudui sha U Blei. Ba lada ngi leh bakla, lada ngim lah ïaid beit, lada ngi kum bakla ka jingim, u ïoh daw bad u leit mudui. Hynrei ngi ainguh ïa U Blei ba une u nongmudui uba long u Soitan, ong ka Baibl, um don bor shuh ban mudui ïa ngi mynta. Namar balei? Katkum ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne: Ki la jop noh ma ki. Ka mut ma nga bad ma phi ngi jop noh ïa une u nongmudui. Namar kawei ka daw, sngap ba ka Baibl ka ong, ki la jop noh ma ki ïa u namar ka snam ka jong u Khun langbrot jong U Blei. Sngewkmen ba ngan ïathuh ïa phi ïa kane, ba kata ka dei ka ktien kaba khraw palat ha ka Baibl. Ba la shop noh ïa u Soitan sha kane ka khyndew. Bad u don ha kine ki jaka bneng, kine ki haw haw. U dang don katto katne ka bor. U dang lah ban pynshoi. U dang wanrah ïa kiba bun ki jingeh. U dang lah ban wanrah ïa ki jingpang, ïa ki jingkhrew. Bad khamtam eh u kwah ban mudui ïa ngi ha khmat jong U Blei. Hynrei ka Baibl ka kren shai ka ong, ngi jop noh ma ngi ki bangeit ïa uta u nongmudui. Ym dei ba ngi hok, ym dei ba ngi biang, ym dei ba ngi lah ban ngeit shibun. Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka ong, ngi jop noh ma ngi ïa u Soitan namar kawei ka nongrim. Bad kata ka dei, hadien ba U Jisu u shah ha ka diengphna, wat leit klet, la pynjaw ïa ka snam na ka met jong u. Ka snam ka la drain lut na ka met jong u. Bad ka met jong u ka la tuid lut ka snam. La bom, la tied, la sympat, la pynjaw ïa ka snam. Ka khlieh jong u da ka pansngiat sha, u la jaw snam baroh shi rynïeng. Bad ka snam ka la tuid baroh shi miet baroh shi sngi. Bad kane ka snam, sngap bha, ka dei ka snam ka bym don pop. Kane ka dei ka snam kaba kyntang. Kane ka dei ka jutang jong ka snam kaba khuid, ka jutang kaba thymmai ka jong U Jisu Khrist, kaba u la pynjaw na ka bynta ka pop jong nga bad jong phi. Bad haba U Jisu u shah halor ka diengphna, phi dei phin sngewthuh, kaba kordor eh ka dei ba ka snam jong u ka jaw. Nga kwah ba ngan ong ïa phi shi kyntien ha kane ka por, shuwa ïa kaba ngan ïaid shakhmat. Hato phi kmen ne em, phi sngewnguh ne em ïa U Blei ba U Blei u la ïeit ïa ngi, u ai ïa U Jisu Khrist, ba U Jisu un wan ïa ka ban shah na ka bynta ka pop jong nga bad jong phi? Bad haba U Jisu u ïap, jaw ka snam, u wan ban siew ïa ka dor kaba rem. Nga kwah phin ïoh ïa kane ka ktien ha kane ka por. Haba ngi kynmaw ïa ka jingïap ka jong U Jisu Khrist mynta, to ngin ym kynmaw da ka jingsngewsih. To ngin ym pynpaw ba ngi sngewsynei ïa u. Hynrei to ngin sngewthuh ba ka jingshah ka jong U Jisu ka dei ka daw kaba khraw ba ka jinglong Khristan jong ngi, ka jinglong bangeit jong ngi, ka dei ba ngi ïoh ïa ka jingjop ha ka jingim. Na kata ka daw, ka dei ïa ngi ba ngin ainguh ïa U Blei ha kane ka sngi, ha kaba ngi kynmaw ïa ka jingïap bad ïa ka jingmihpat jong u. Wat leit klet ïa kane ka jingshisha ba haba U Jisu u shah ha ka diengphna, ka snam jong u ka tuid. Bad kane ka snam ka dei ka bym don pop. Kane ka dei ka snam Blei. Bad ha ka jingsngewthuh jong nga, kane ka snam ka dei kaba U Jisu, ong ka Baibl, u siew ïa ka dor jong ka pop baroh jong ki briew ha kane ka pyrthei. Namar ka snam mrad, ka snam jong ki syiar, ki blang, ki masi, ka snam jong ki langdkhur bad ki paro, kam lah ïa ka ban pynkhuid ïa ka pop. Namar ka dei ka snam mrad. Ym don snam briew ruh kaba lah ban pynkhuid, ban kit ïa ka pop. Namar baroh u briew u don ha ka pop. Na kata ka daw U Jisu ba la pun da U Mynsiem Bakhuid, haba u wan sha kane ka pyrthei u ïap halor ka diengphna, u don ka snam Blei. Bad kata ka snam ka don bor ban pynkhuid ïa nga bad ïa phi na ki pop baroh. Ka don bor ban map ïa ngi. Ka don bor ban rah ïa ngi ha khmat jong U Blei ba ngin ïeng khlem jingpynrem haba ngi pdiang ïa U Jisu bad haba ngi ngeit ïa ka jingmap ei ka jong u. Te ka daw, shi kyntien shuwa ba ngan ïaid shakhmat, nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por. Hato phin leh sngewsih ha ka sngi Good Friday? Hato phin phong jaiñ ïong? Don ki briew kiba da phong da kaba ïong bha. Don kiba bam da u bon uba ïong. Don kiba leit jingïaseng ki tap ïa ka pulpit, ïa ka jingïaseng baroh da kaba ïong, ban pynpaw ïa ka jingsngewsih. Sha ngan ong ïa phi ha kane ka por, U Jisu u wan ban ïap, lada um ïap ngin ym poi shano shano ruh. Hynrei ngi don ka jingkmen kaba khraw ba ka jingïap jong u ka wanrah ka jingjop ïa ka jingim jong ngi. Na kata ka daw nga pyni mynta ka sngi ki nongrim kumno ba phin jop ïa u Soitan. Phi hap ban sngewthuh bha ba ngi khlem jop ïa u Soitan da kano kano ka daw, ka dei tang ka jingleh ka jong U Jisu Khrist bad ka jingpynjaw ïa ka snam ka jong u ba ngi jop noh ïa uta u nongmudui uba long u Soitan, u ksuid uba tymmen, ong ka Baibl. Na kata ka daw nga don hangne kaba ngan pyni shuh shuh ïa phi na ka ktien ka jong U Blei. Sngap bha ba kane ka snam, phi kynmaw mynba U Blei u sei ïa ki khun Israel na ri Egypt, ha kato ka miet ka ïaid ka jingïap ban shim ïa u khun nyngkong jong u syiem bad u mraw. Bad lada phi pule ïa ka Baibl, U Blei u ong shim ïa u langbrot, ri ïa u 14 sngi, ynda la jan miet pynïap ïa u, tah ïa ka snam jong u ha ka shawkat. Bad ha kano kano ka ïing kaba don ka snam, ka jingïap kan ïaid lait. Bad dei na kata ka daw kato ka long symbolic, ka dei tang ka dur kaba U Blei u kwah ban pyni ba ma ngi mynta ngim tah ha ka shawkat, hynrei ngi mynta ngi pdiang ïa U Jisu ha ka jingim. Bad ngi pdiang da ka jingngeit ba ka snam jong U Jisu ka sait ïa ngi. Bad ka jingïap kam don bor ïa ngi. Ngin ym ïap shuh, ngin im sha kiba bymjukut. Haba ngi leit na kane ka pyrthei ngi leit tang ka met, ka mynsiem jong ngi kan im sha kiba bymjukut, namar ka don ka snam kaba la dep siew ïa ka dor ban pyllait ïa ngi na ka jingïap jong ka dujok. Na kata ka daw lada phi kwah ban jop ïa ki bor jong u Soitan, phi hap ban sngewthuh bha ïa ka bor jong ka snam. Phi tip ka snam kaba jaw na ka met ka jong u Jisu Khrist ka dei ka snam kaba khuid, ka snam Blei, ka snam kaba khlem pop. Soitan u sheptieng ïa ki briew. Ka don ka jingkhynñiuh ha ki bor jingdum ynda haba ki ïohi ïa ka snam ka jong u Jisu. Ka don ka jingsheptieng kaba khraw. Ka don ka jingkhynñiuh rieh ha ki kut jong ka jingdum haba ka snam jong u Jisu ka tuid. Dei na kata ka daw nga kwah mynta ka sngi ngan pyni ïa phi ba u Jisu u la siew ïa ka dor kaba rem haba u pynjaw ïa ka snam. Kat haduh ba u Petros, to ngin ïa pule ïa u Petros khyndiat ha kane ka por, nga ju sngewtynnat ïa kane ka ktien bad ngan pyni biang ïa kane ka ktien kaba kordor. Sngap, ngan pule na ka shithi kaba nyngkong Petros, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 18, ka ong kumne: Haba phi tip ba ym da kiei kiei kiba sep kum ka rupa lane ka ksiar. Sngap, haba phi tip ba ym da kiei kiei kiba sep kum ka rupa lane ka ksiar, ba la siewspah, la thied ïa ngi na kata ka jinglong jingim kaba thala jong ngi, kaba la aiti pateng la pateng na ki kpa jong ngi. Kaba mut wat ïa ka pop jong ka jinghiar pateng, wat ïa ka jingtim jong ka jinghiar pateng kaba ngi ïoh pateng na kita ki kparat kpa tymmen jong ngi, u Jisu u la siewspah, u la thied ïa ngi. Phi tip da ei? Ka Baibl ka ong, ka dkhot ba bud ka ong, hynrei da ka snam kaba kordor. Khlem thied ïa ngi da ka rupa bad ka ksiar, u la thied da ka snam kaba kordor, kum ka jong u khun langbrot uba khlem pop, uba khlem thohbria, ka jong u Jisu Khrist keiñ. Ïa uba la thmu lypa naduh bym pat seng nongrim ïa ka pyrthei, hynrei la pynmih paw ïa u ha kine ki ïa kiba khatduh na ka bynta jong ngi. Ta ka daw lada phi sngewthuh tang ïa kane, nga kwah ba phin ym da sheptieng eh ïa ki bor jong ka jingdum. Nai da pyrkhat than ba u Soitan u don bor. Un ym lah, wat lada u dang don khyndiat ka sa bor. U don bor ïa ki briew kiba shabar na ka jingpynim. Hynrei um don bor ïa ki briew kiba don hapoh ka jingpynim ka jong u Jisu Khrist. Namar la tap ïa ki da ka snam ka jong u Jisu. Kynmaw, la siewspah ïa ngi, la thied ïa ngi ym dei da ka rupa bad ka ksiar, ym dei da ka pisa da ka tyngka. La thied ïa ngi da u Jisu Khrist da kaba u pynjaw ïa ka snam kaba kordor. Na kata ka daw katba phi dang sngap ïa nga kane ka por, don hapdeng jong phi phi tieng ïa ka thlen ïa ka taro. Don hapdeng jong phi phi tieng ïa ka shuar, phi tieng ïa ka bih. Don hapdeng jong phi phi tieng ïa ka jingleh ksuid. Teng teng phi tieng, phi tharai sniew ïa ki briew. Nga kwah ngan ong ïa phi, sangeh noh ïa kata mynta ka sngi. Ngeit ba ka snam jong u Jisu ka la siew ïa ka dor kaba rem, ïa kaban pynlong ïa ngi ki khun ki jong U Blei, ban pynlong ïa ngi ki briew kiba laitluid da ka snam ka jong u. Nai pdiang ïa kaei kaei ka jingim jong phi. Ngeit ïa ka snam. Phi tip, dei tang da ka snam ba la map ïa nga bad ïa phi. Ngi khlem ïoh map namar ba ngi lah pyndep lut ïa ka hukum. Ngi khlem ïoh map namar ba ngi shu leh bha. Ngi khlem ïoh map namar ba ngi minot ïa ki jingïaseng. Ngi khlem ïoh map namar ba ngi lah ban pynbiang lut ïa kiei kiei ha ka jingim. Hynrei ngi ïoh map dei tang kawei ka daw, ba la pynjaw ïa ka snam ka jong u Jisu Khrist. Bad ngi ïoh map. Man la ka por ba u Soitan u mudui ïa nga bad ïa phi, wat leit klet ba um lah satia ïa kaban mudui shuh ïa ngi lada phi ngeit ïa ka snam ka jong u Jisu. Ïa hangne nga kwah ngan ong ïa phi, ngam ju kwah ba ngan ksan shisien ruh. Wat la nga kren katne ka ktien ka jong U Blei, ngam ksan da kata. Wat la nga pyrshang ban leh shibun kiei kiei kiba bha na ka bynta ka gospel, ngam ksan da kata. Namar kaba pynksan ïa nga bad ïa phi ha khmat jong U Blei ka dei tang ka jingleh ka jong u Jisu Khrist. Bad kata ka daw, kata ka dei, nga mut ban ong, kata ka dei ka nongrim kaba u Jisu u la pynjaw ïa ka snam. Bad da ka snam jong u ngi ïoh ïa ka jingmap ei. Don ki briew pyrshang pynshitom ïa lade, ban pynshitom, ban tar ïa ka met, ban leh kiei, ban leh kiei. Don mynta ha kine ki sngi ha kylleng ka pyrthei kiba sahnarphna ïa lade, kiba ïa ot da ki tari, kiba ïa pynmong, nangta de kiba ïa leh ka jait pa ka jait. Nai leh shuh, u la dep leh U Trai. Na kata ka daw ïa ngi la ïoh jingpynim dei da ka jingleh, dei da ka jingngeit. Ngi ïoh ïa ka jingai ei da ka jingngeit. Ngi ïoh pdiang ïa ka hok ka jong U Jisu namar ka jingngeit. Ïa kaei kaba U Jisu la leh halor ka diengphna ka la biang, bad ynda u la kut mynsiem, shuwa ïa kaba un aiti noh ïa la ka jong ka mynsiem, u pyrta la pyndep, namar u la dep pyndep lut ïa ka jingsiewspah ïa ki briew ha kane ka pyrthei. Lada phi phai sha U Blei ïa kane ka sngi, lada phi shem ïa ka jingpynim, lada phi ngeit ïa kane kaba nga pyni mynta ka sngi, da kaba phi pdiang ïa U Jisu Khrist, phi kiba ngeit ïa kane ka por, wat ïeng eh ha kaei kaba phi leh bad kaba phi khlem leh. Nga kwah ba phin ïeng da ka jingngeit ha kaei kaba U Jisu u la leh halor jong ka diengphna. Ka khraw, Soitan um don bor, kan ym lah ban wanrah jingeh ïa ka jingim jong phi. Phin jop da kaba suk haba phi tip ïa ka jingshah ka jong U Jisu Khrist bad ïa ka jingjop jong u ïa ki bor jingdum bad ïa ka jingjaw snam ka jong u. Ngam don por shibun ba ngan pyni ïa phi ba ka jingmap, sa pule ma phi na ka shithi sha ki Hebru, ka lynnong kaba 9, naduh ka dkhot ba 15 haduh ka dkhot ba 22. Ka kren shai ba U Jisu u long ksiang jong ka jutang kaba thymmai. Ba lada ka don ka testament, u dei ban da ïap uba thaw ïa ka. Phin pule ïa ka Baibl, Moses, ha ka Testament kaba rim, ynda ba u la pule ïa kato ka kitab ka hukum, shim ïa u hisop bad u synreit da ka snam jong u langbrot ïa ki paidbah, ïa ki pliang baroh bad ïa ki tiar baroh. Bad katkum ka Baibl ka ong, khlem kaba pynmih snam ym don jingmap. Ainguh ïa U Blei ba ka snam ka jong U Jisu ka la mih na ka bynta jong nga bad jong phi. Bad kane ka snam ka wanrah jingmap ïa nga bad ïa phi. To ngin ym kynmaw ïa kane ka Good Friday, ïa kane ka Easter da ka rukom kaba long tang ha ka rukom ka niam. To ngin kynmaw ïa kane ka jingïap jong U Jisu ba ka khraw palat ha ka jingim jong ngi. Sngap, ngan pule biang ïa ki artylli ki nongrim. Kaba nyngkong ka dei ka jingleh ka jong U Jisu Khrist. Da kata ngi jop ïa u Soitan. Nga kwah phin bat bha ïa kata ka point. Nga kren shaphang ki artylli ki nongrim ba ngin jop ïa u Soitan. Kaba nyngkong ka dei ka jingleh jong U Jisu. Nga ngeit phi la sngewthuh. Kaba ar, sngap, ngan pule na kane kajuh hi ka lynnong, kitab Jingpynpaw, ka lynnong kaba 12, na ka dkhot kaba 11, ka ong kumne: Hynrei ki la jop noh ma ki ïa u, ka mut ïa u Soitan, namar kata ka snam ka jong uta u khun langbrot. Sngap bha ïa kane, ka ong kumne: Bad namar kata ka ktien jong ka jingphla jong ki, kim shym la ïeit ïa la ka jingim jin haduh ka jingïap. Kaei kaba U Jisu u la leh ka la biang na ka bynta jong nga bad jong phi. Bad kumno ngin leh na ka liang jong ngi? Kata ka dei ka nongrim kaba ngan pyni ïa phi ha ine i minit iba khyndiat. Ka nongrim na ka liang jong ngi ka dei, ngi hap ban bat skhem ïa ka jingphla jong ngi haba ngi la pdiang ïa U Jisu Khrist. Ngi donkam ban bat skhem ïa ka ktien jong ka jingphla. Namar ha kane ka kitab Jingpynpaw ka ong, ki la jop namar ka snam jong u khun langbrot bad namar kata ka jingphla jong ka jingim jong ki. Ka jingphla jong ki, ka ktien jong ka jingphla. Phi tip, ngan shu kren lyngkot ha kane ka por. U Jisu u ïeng kum u nongïasaid ha ka hima ka jong U Blei. Namar u la dep leh lut ïa kiei kiei, u Soitan u ïeng kum u nongïaleh mudui. Bad haba u wan ban mudui ïa ngi ha khmat jong U Blei, U Jisu u ïeng ban ïasaid. Namar u la pynjaw ïa ka snam, u la siew ïa ka dor. Bad u Soitan um don jaka. Hynrei ynda haba u ïohsngew ïa ngi kiba ngeit, kiba la ïoh ïa ka jingpynim, ba ngi kren pat ïa ka ktien kaba ïapyrshah bad kaei kaba U Jisu u la leh, hangta U Jisu um lah shuh ban ïasaid. Bad u Soitan u ïoh bor, lada phi phla da kumwei pat ka bym ïadei katkum ka ktien ka jong U Blei. Lada U Jisu u la dep map ïa phi, balei phim ong, Trai, nga ainguh ïa me ba me la map ïa nga? Wat shu ong sa, nga pop, nga pop, nga long pop, shi nga long pop. Hadien ba U Jisu u la map, Phi hap ban nang ban phla ban ong, Trai, nga ainguh ïa me ba me la pyllait im ïa nga da ka jingïap jong me, bad ngam dei shuh u nongpop, nga dei u khun jong me. Namar ka snam ka jong me. Lada phi phla kumta, phin ïohi u Soitan um don bor ban mudui shuh ïa phi. Kaba ar, lada phi duwai ha khmat jong U Blei man la ka por, wat wanrah shuh ïa ki ktien ki jong ka jingeh ka jingim jong phi. Teng teng ngi kren da kumwei, ngi duwai da kumwei. Teng teng ngi ngeit da kumwei, ngi kren da kumwei. Bad ka ïatyngkhuh bad kaei kaba U Jisu u la leh, ka ïatyngkhuh bad ka ktien ka jong U Blei. Ka jingphla jong ngi ka dei ban ïadei bad kaei kaba U Jisu u leh halor jong ka diengphna. Kaei kaba U Trai u la dep leh, nga kwah ba phin ngeit ïa kata. Pyntreikam ïa kata ha ka jingim jong phi. Ong ïa kata man la ka sngi. Ong kumba ong u David ha ka Salm kaba 118, lada ngam bakla ka dkhot ba 17 u ong, ngan ym ïap, hynrei ngan im, bad ngan pynbna ïa ka jingleh jong U Trai. Kata ka dei ka jingphla jong ka jingngeit. U la ong, ni nga sngew kumba ngan ïap. U la ong, ni nga sngew kumba ngan ïap noh. Don ki briew kiba phla kumta man la ka por. Ka wan ha ka jingmut, tang ba wat ang da ka shyntur. Ha ka jingïohi jong nga, u Soitan um don bor ïano ïano ruh, katba phim pat kren ei ei. Ynda phi la pynmih na ka shyntur jong phi, u Soitan u ïoh daw bad un pynrem ïa phi. Na kata ka daw phikir bha ïa ka ktien kaba phi kren. Ngam don por shuh namar ka por jong nga ka la kut ha kane ka por ba ngan kren ïa kane ka ktien ka jong U Blei tang hapoh 40 minit. Na kata ka daw nga kwah ngan pynkut da kane. Phikir bha ïa ka jingphla jong phi. Phi tip katkum ka ktien ka jong U Blei, lada phin pule na ka kitab Salm ka lynnong ba 34, naduh ka dkhot ba 11 ter ter ka ong, ale, mano ba kwah ïa ka jingim ba kin ïohi bun sngi kaba bha, u ong, sumar ïa la u thylliej na kaba kren ïa kiei kiei kiba shukor. Wat phikir bha ïa ka ktien. Kitab Proverb ka lynnong kaba 18, na ka dkhot kaba 22, 23 ka ong, ka bor jong ka jingïap bad ka jingim ka shong ha ka bor jong u thylliej. Jar uba ïeit ïa ka un bam ïa u soh jong ka. Na kata ka daw nga kwah phin peit bha kaei kaba phi kren. Ai kan ïadei bad kaei kaba U Jisu u la leh. La ka ïadei bad ka jingpang ka jingkhrew. To ngin ong beit da ka jingjngem snam jong U Jisu la pynkhiah wat la da ka pang ka met jong phi. Ong, Trai, nga ainguh ïa me ba me la pynkhiah ïa nga. Bad phin ïohi kaei kaba phi phla kan treikam ha ka jingim jong phi. Namar ka ai bor ïa U Jisu ba un ïeng ban pynksan ïa nga bad ïa phi. Namar ka shithi sha ki nong Rom lynnong ba 8, lada phin pule naduh ka dkhot kaba 31 ter ter, ka ktien ka jong U Blei ka kren shai ba U Jisu u ïeng na ka bynta jong ngi, u ïasaid na ka bynta jong ngi ha khmat jong U Kpa man la ka sngi. Bad une u nongmudui um lah satia ban pynrem ïa nga bad ïa phi. Namar ka ktien kaba ngi phla ma ngi ka ïadei bad kaei kaba U Jisu u kwah. Pynkylla ïa ka rukom kren. Wat ong, ni mynta ka sngi tip kan jia aïu. Wat ong, ni tip kane ka pyrthei kaba la jot katne tip kan long kumno. Wat leit kren ba ka pyrthei ka sniew, ka khlem sniew, dei u briew ba pynsniew ïa ka. U Blei u khlem buh ïa ngi ha kane ka pyrthei kaba sniew. Wat ong, ni ka jingim jong ngi, kane ka ïing jong ngi tip kaban long kumno, ka ïing jong ngi kum ka dujok, kat kaba phi kren kan jia ïa phi. Te ka daw to ngin bat skhem ïa ka jingphla jong ka jingngeit jong ngi. Lada phin pule na ka shithi ka jong ki Hebru, ka lynnong kaba 10, ngan pynkut noh ïa kane. Nga shait sngewtynnat ïa kane ka dkhot kaba 23 u ong, to ngin ïa bat skhem ïa kata ka jingphla ka jingkyrmen jong ngi ba kan ym khih shuh. Namar uba lah ban shaniah keiñ long uta uba la kular. Nga kren ïa kane mynta ka sngi. Ai ba ngin sngewthuh ïa kine ki artylli ki nongrim. Kaba nyngkong ka dei ngi jop ïa u Soitan dei tang namar ka jingleh ka jong U Jisu Khrist. Ym don jingsarong hangta. Ngi jop ïa u Soitan na ka liang jong ngi ka dei tang ba ngi kren bad ngi phla ïa ka ktien jong ka jingngeit man la ka sngi, kaba ïadei katkum ka ktien ka jong U Blei. Phin ïohi kata ka dei kaba khraw. Bad ym don Soitan, ym don bor jingdum kaba lah ban jop ïa phi ha kine ki sngi. Pyntreikam ïa kane ka ktien, ngan duwai ïa kane ka por ba U Blei un kyrkhu ïa phi bad ïa ka ïing ka sem. Ba naduh mynta ka sngi phin nang ban ainguh ïa U Blei ha kiei kiei baroh. To ngin ïa duwai. Ko Pa, ha kane ka por da ka jingngeit nga ïeng nangne. Nga ainguh ba me la phah ïa U Jisu sha kane ka pyrthei. U la shah ïa ka kordit, la bom la tied, la sympat, la pynjot ïa ka met jong u. Kam long u pa kaba suk, hynrei A Blei u la wan ïa ka ban bah ïa ka jingbitar ka jong me. Ban bah noh ïa kata ka jingtim jong ka hukum. Ban bah noh ïa ka jingtim ka jong u Adam ha ka im. Ban bah noh wat ïa kata ka jinghiar pateng jong ka jingtim kaba ngi ïoh na ki kpa rat kpa tymmen. Ban bah noh ïa ka pop jong nga bad jong ngi. Ban bah ïa ka jingkhuslai. Ban bah ïa ka pang ka khrew. Ban bah ïa ka duk ka kyrduh. Bad ban wanrah ha ngi ïa ka jingmap ei. Bad ban pynksan ïa ngi, Trai. Me la map ïa ngi. A Blei, nga duwai ïa kine ki briew kiba ïohsngew. Ai ba kin sngewthuh ban phai sha me. Namar me la jan ban wan kein, Trai. Bad men wan shaw ïa kita ki briew kiba ngeit ïa ka jingleh ka jong me. Bad kiba burom ïa kane da ka jingaiti jong ki sha me kein, Trai. Nga da duwai, A Blei, ba kin phla ïa ka ktien jong ka jingngeit. Bad ba kin ïeng da ka jingngeit ha kine ki sngi. Ban ïai rwai, ban ïaroh ïa ka jingkhraw ka jong me. Bad ban phla ïa ka ktien kaba dei katkum ka ktien ka jong me. Trai, nga ngeit, A Blei, kin jop ki ïing ki sem, kin ïohi ïa ka burom jong me. Nga duwai ba ka pang ka khrew kan phet, kano kano ka jingeh kan kynriah, bad ngin ïohi ïa ka burom Blei ka jong me. Trai, ngi ai lut sha me ka burom. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen bad amen bad amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun.